Yaro try para banget bat ki dia viewers metang aku ban keren ya fi ya ga jing start ka ba kenjaman sim ka jing start blay ka ba kenjaman sim hang ni ga percaya ngidan ka jing start beriu bat ka jing start jamu blay bat ka dan ru sakawai ka jing start ka ba kenja baman nang fi ma ka jing start beriu ka ba baman bat ka jing start blay ni hang ni ya keren syapang ka jing start kaba yo na ublay let's say bun na pedeng kibamdan ya ka kerdan puli dangli kibamdan ya ka jing start partai ki kila du no ya ka jing start partai namar ba kim shemil yo ban let school ba ni hari pim du jing kerman bat la pim dan kata ka jing start partai ru ngai tu ifi wan lam fi ya ka jing start kaba kenjaman sim kaba ai jing hun ya ka sim jo fi kaba ai ka jing keman kai ka jing hun ka jing nyam ha man sim bat kala ban yalam ha ka jing im jong fi wat la pim dan tan ya ka jing start ka bakan jado kala ban yalam ya fi syaki jing job kala ban yalam ya fi syaki kerdan jong kanam ban pendan buram pat yo boleh wat la pim pladu no wat la pikam yo la leni pim da day tan utawa start ba kata ka jing start kawan hi nak ka tien jong boleh bangin tip ya tahu ketien no kanika ketien jong belangi hap tip ya kanika ketien bat ngin sa itu ya tahu ketien piang bang hak ka ketien ka bangi keren ladangim dan ka perkat perdan kumno gila ban keren ya ka ketien tiban yo ya kata ka jing start belangi dan kamru ya ka ketien ka mami nak ka ketien jong belai bat ban itu pat ya tahu ketien tong ini let naga gospel Yohanes kalau nang kabanding kong kat kabanding kong ter ka ba om kum ni ha ka ba mending kong ladan uktien bat utau uktien ulalong bat ublay ula tau yaki ai baro lengba jong u bat lengba ni uktien bat amdan ke ai baro ka bala tau klam uni uktien bat utau ketien ula ajing im ia kata kabala tau baro bat kata ka jing im jong u kawan ra ika jing shai ya wei pu wei bat kata ka jing shai kala taba ha ka badum bat kata ka badum kamla ban penlip ia kata ka jing shai pi bat wei utau ketien ngitpet ha ka khat ka bakat sao kong bat utau ketien ulawan long do bat ula syam hakade ha pedeng jongi ubala dap da ka ta ka jingiet ka bapura bat ka jingiet ka bajanai bat kata ka jing yaine bagi lai i ya ka buram jong ukpa bat ka jong ukun bat jok ka jong ukun no bat kata ka jong ukun ko bat ui tau balawan long do no utau balawan long do tau ketien ude uji sukres pi uni uktin ni uji sukres la dan lupa ba ublay ha parwa tau ya ka pertai ban tau ya kanu anong kadan kam ya ka jing start kan ka technology ka bagi penmi menta kadan kam ya ka jing start science no and technology ban tau ya ka mobile hari kini ki jing tau teknologi kimla pat ban let syaka ba kenjaman sim la tapi kwa ban yo ya ka jing start ka ba kenjaman sim gidan kam ban let lang bau ni uktien nama ruji sukres ulawan ha umen sim ha ka do ulawan da umen sim ha ka do no bat uladan kat bau blai bat ulah tau ki lang ba jong u la tau ki baro ba ka jing tau jong u kala ban ai jing imru ya ki brio tula dadai fi ba fil ajab fil pra haga jing em jong fi wat lapidan ka jing nang jing start ka ba paka anong kidan ki briu ki ba ka pertai ki ba pat tip yu blai kidan ka jing start pertai ka ba pimla man mudur hari wat hang tar kim pat hun kidan ki balong pra ka yeng sem ki pra ka jing em kim dan ka jing suk namar kidan ya ka jing start
ubri unrei ke jing start do unrei kim pat yo yang ke jing start ka bakan jaman sim bakan ni ka jing start ka bakan jaman sim manang pi kawan rak ka jing suk kawan rak ka jing suk ha ka bakan jaman sim buat lapim dan ya kata ka jing start perthairu bat dei hang tang dan kam mo ban yo ya kan ka jing start ka ba kerja men sim pat kan ka jing start ka ba kerja belai ka om kumno baka naka city u jacob kal nong balai khat bar khat ar ka ba kal nong balai khat ba khat nyau ka om na ba ka jing start jong u belai kalong ka ba khut kalong ru ka ba suk bat kaba iit kaba jamnut hakipor baro kaba yai sya aslam bat kaba dap da ka jing isnai bat da uso jong ki kam babha kam le siliang khamat yano ino hanai kada kalong kaba shida bat kita ki bab wanra ya ka jing sup ki ba thawi ka jing sup kin sedang ban thum yau tau ya kita ki sembai jong ka jing sup batkin sa yok khat ya kata ka hok jong ublai sama kata ka jing start ka ba kerja mesim kawan ka jing suk ha ba kerja mesim lada pimpat yok mat ya ka jing suk ha pedang ki jing e manong ka perthai uji skres uang no ngalawan ai pi ka jing suk ya ka ba ka perthai kamla man ai baik pilak bandan ke teknologi pilak bandan ke mobile pilak bandan ke hari hapok men sim pi stu pi kumdan ke jingsuk pilat syakitu ki konsert pilat syakitu ki tamasha babun ban pensau tanat ifi ban pensuk ifi nerai pindawan ke theli ke donut chafi namar balai let's see video beri ubah start ma mo ubalak ban le shibun ki but hanrei hapok on donut chafi ke theli namar pimpat yo ya kan jing start ka balong no ni kutin to balai pim let bat ngama terang no ikan jing start ha kan jan mit hitung ini duai ba ublai lada fi pet yang video let's see fidei shisha ubriu ba start sha ka perthai balong talented balong excellent ba pilih ki fidei pilak bandai haju por unong ruai unong tem pilak bandai haju por ba trai ki kam sarkar ki ba he pidan ka pi start shisha mlak ban len ya kata hanrei ha kan donut chong fi thli namar balai da ka jing start beri mlak ban pendap da ka spa ka pom mlak ban pendap rei la ban pendap dei tang da ka ni ka jing start jong uni uktien bau yo jaka ka donut chong fi ba fin yo kata ka jing kemen ka badap kerhai ba fin dan ka jing shai om syu ka jing dom pinum ya syu ka jing dom pila yet pila le research rei pemla rei mentang ayatu fi uni uktien Ode ni leng bajong ni bau Jesus Christ uni uktin lakhat u Jesus Christ ma Jesus Christ the Messiah lawalang do akan ka percaya waktu ini let bat nga kan ini duai lang lada pimpat priang yu Jesus Christ priang no mentang ini duai mentang nyalam ya fi leba kan ka jing duai ong try Jesus bait nabai syong ni kitu pilak kendek sisa pilak terang Quran ya fi da bor ki ikhtiar mansim ko ong try Jesus bakodor ngawan hakmat jom mi kan try Jesus bakodor komunang pop piap realize ya kawai bapi dia unang pop piap sngok tu yeldi bapi pimla khlamu blai ang turaji sungala persyang ban yet ya jing suk lengba ka spa pertai lengba ka jing start pertai let's say lengba ki jing sngau bha ka pertai renga sngau thli aturaji subakon rei wan ha ka por turai ngawan ban kela ka mamut ang turai ngawan ban kela ka mamut turaji subakon dapat ki pop changa plan ki pop banga shani haladi tra banga shani ka jing start matanga pai shami Patruai wan ban pendap berat turaji su orang nget turaji su haga jing syayap jo Jesus Christ haga ding fna Golgotha nget turaji su ba truai ba melong ublai ba melong tau ktin ba mela ban yo truai ban ai kata jing start ka ba truai ya ka ba la yet ka pertai ngam syam truai hari kan ni ka jing start blai ka ba wan jrong kan wan a jing sok truai pelat lut na ang truai jisu nagi men sim ba man pelat lut na ka jing khuslai pelat lut truai jisu na ka jing syania aladi truai bangan syania ami ban nget ami kan truai jisu ba kodor Antara wandu mensim aku pelat lu ya pendap ami du mensim dah jing kemen blai ora baba sikarabayan daraba siking
ngaduai fi kan por kita bilang pet kan video try ngaduai ni kam try Yesus makodor sat khut dak senam mi try wa no men se makot pelat lut nga pen mi pat nga try Yesus nak Naga pop tura naga jingyap kan tura Yesus naga jing syak tik merau naga pop tura naga jing bamsuk naga mensing madua ifi oh Yesus tura kat bagi ni ba ini kom ipet tura kan naga video tura kan naga por tura Yesus naga keren naga ikhtiar naga bor jong mensing makut fin yok lat lut kan naga por tura la dak dan gi jing pangruk kan yok kya menta tura Yesus naga keren naga ikhtiar naga bor naga taka jing start ka banok tu tin kan tura Yesus makodor riba baba sekira bayan naraba sekki roko sekira bayan naraba sekki tura dan kan naga jing merang hukumkan kenriak kini men sembaman kin kenriak tapi pediang yang por video mat ya jing sok ka janai ka jing lat lut ngakuran ya fi bat video tip ya katakan jing shisha katakan jing shisha kan pelat lut ya fi berhabau Yesus Kristus kun yang beliau pelat lut ya fi lat lut dak shisha rababa sikarabayan rabaseki roko sheki rabayan rabaseki turang ngakuran ya jing lat lut ini ba ini kom ngakuran lat lut ya ini i profesor i dalam bastat maka kata-kata roi imdan ka jing sok yang beliau minta yok mat shisha ka jing suk jong Jesus Kristus bayok mat ini uktin the logos the word of God uri baba bayan rabaseke haga kerteng jong Jesus Kristus mana Nazareth amen but amen hallelujah thank you Jesus tawagin sa ikanduk